Shubor nakaslem jong unongsan hima. Gurjit Singh ubalong kum sekretari Kaharijan Panchayat Committee ulat ho daga sithi sya menteri ketenat ki kampo iyeng kari Amit Shah halor ke jingjia pen bethai bom ke berajia ke mit kendai terik uluber arajar arpusau hajaka pen yang ki bos ke badan hatem motor ha ke ba uliat hu banaka daw jong ke jing bethai ke bajur yeng ki sem kila julor ki ba kinthop nadu ki jingkhang bat ki jingkhang yet ki badan hajan ka jaka ba jia ka jing bethei ula ongru ba hagani ka jing jia uwe breu ba shong basa hagani ka koloni ula mensaw malumala haga jing tho using ula pentep ba ka jing thombor bat berngem yi ki jat benreu sik ki basa hathem yo maulong kampat kut hadu menta hadin jong ka jing jia ka bala jia haus nam arajar khat phra bat ka jing pen sa phriang yi ki khubor jong ka jing isi bat maham kampat kut ula ongru bagi jingya keren bat ki jing pen bet bat ka sarkar Meghalaya naga benta ban kinria ya ki jat benreu harijan syakawai pat ka jaka kadang ya henrei wat hadin ki babon ki jingya lang bat ki jingya keren ka jingya chakmat karang ja hadu menta wat ka jingkular ban tuklar da ka sarkar India hadin bami ka jingya kenat kampat urlong hadu menta henrei Gurjit Singh ula ong ba usngos kem balada ka sarkar India ka shim ka sen jam ban penkut no yagani ka mat kanam dan jing ai ula ai jing mut ba ya ka kam ka ba ya dei bat ka themmator hapan ya keren hapdeng ki lai mamla haringkat bat ka sarkar Meghalaya Gurjit Singh ula ong ba ka jing sha kem jong ki breu ha ka ba ya dei bat ka jing thei bom ki dei ki dak ki shin ki ba pen i ba ki don ki katto kat ne ki ba kwa ban bu i ki nong song snong ka themmator hapdeng ka jing song seer shisho ula ong ru ba hadu menta nado menteri rangba bat ki wei ki klempat penrem ya gani ka jing bethai bom bat ki nong elam san perthai ki baju smart ban keren persha i ki nong song snong ka themmator ki klempat keren ai lani wan mi isya ka jaka ban penpau ya ka jing sngokhia bat ban ai ka jing kershan ya ki nong song snong nalor kata uloong bagi nongsong snong ka themmator kim kwa ai lat no tang ban em hapdeng ka jingsuk bat ban no senyang syake em lang ka sa lang bat ka yo ka kot jong ka Meghalaya hagaju ka por ukmit enti ba u Amit Shah un pen i da ki kam bat ban kershan hakum gini ki khap ki baki nongsong snong ki mat jing